don nata tinga snongu yo blay ba kum ya nga kane kaba sibon kijin plot ba kijin tuna hajin injona hari nga net ba ding ba musim yo blay ba laju perselo akirang ba jong kabalang jong iban ai kam na ya nga ban trai kalin ka jong utrai dia kene ka pon yo banwan kene ka barang jupi adai kasin ba ar menta but nga ai kublei ning tong ai kini ki kun ki haparit haka kateng ba thingtam du trajisu nang ta yang ilang iwai na du kilo kami ki rangba ni atan lang hang haka kateng ka ba thing ka ju trajisu te haba iba i kun yang ai ong ba ngan yo ban ai banwan hakani ka barang jopi ban ai jin keren te kaba iba irang kun kasuan kata kajing perselaw nga ko ong to setting ya utrai to sno trim ya te ngong kata dese kadai kajing pasiaw ka jo ulay ka masim jo nga ba ngadai banwan nama ngadai ban setting ya utrai bo ulong ulay ba don nama ngamlot ban kerna ya ki kiba kabalang ka ajiat nama na next camp ba udai musim jo ulay uba lapar sengau lang ba kirang ba banjit ya larang nga fatla lan nga pan ngam ko ngo nakan mau yo jona ba tang na kada bo ko ya ka ba ublay ko pa ya usa sya ngo ja udok ha dengar ko ni kapor ya pan ko ngo ya ka jing persengau jong sin jo ublay ba ngalawan ha kan ka balang jo ki ba mata ko di kasin ka ba ar ya nga banwan ko hang ni te hakapor bangawan kong kemudian long jaklong dia seng haying jo ikong te hakapor banga duai ngayo iya katai ka lama hakatai ka ying mane bat kalakta ya mesim jema ngong atrai ngangai ba hakawai kasni katai ka lama unduno utu usumbol siar bat unwano usumbol timpna kata kadai ka bakta mesim jema te mene chwa bangan hang niru ngaplet naktin jo ublay ngong try ke ka bamen keren na batajo ni abang nilai jadong ko sam nga spuet kune te nga siam ye kini kitin ka ba upol utho ya ka siti shaki nong Thessaloni gikitin ki ba ang kune hanrai ni kerpat ya pi ko parabane bat itu ya kita akibat tray hapadem jopi kita akibalong jopi utrai bat kiba sleng ya pi bat kiba nyauburom ya ki sikadai kajing nakabanta kajing tray jopi to pensup parlok hi te nikentu ya pi ko para banget to sleng ya kita akiba leken riang bat to slur ya to penslur ya kibat lot mesim to kan pam ya ki batlot to ya syaslem ya ki brio baro te kan ka tin ka ba ai men step swa bang wan hang ne kamu ni dai ban don kata ka jing ya ki para bangai bangen wan wa ya kita ki khon ki jong ublay la ki don hang no tengah semua ba mene ba I ba kule duai lu I kule syapan ka jing hanrai ka khobor ka ba ublay ayana hakapor ba ladang ya keren ba I ba web kadai syapang kajing syapting ya utrai aku ika sini ya tu ya pi hafnyam araja katsan namangal along kstana tu dangka kabalang ublay menangkong te email ra para jongi kidai nong seng ya kabalang press harai email la alam no yang ni sabalang ublay hakawai ka sini nga kasuban be kata kajing persengau mesim jongakat banganang saipia uwan to mesin gong to siap tinggi utrai to semua trim ru ya tinggal klep pecah skor ya tak kaji persingau hanga ngara saki janji da bor ngasai apa nang sajan ru to mesin uwan kip halo lana kersoi hapo kan dono tengah to siap tinggi utrai to semua trim ru ya te ndal agap sajan ru balo si singa trai be hikama krem sutnya wa krem patiau andal amit balo klaya tia laya yuk tiap bahar ngai ngapat ngam yuk tiap utau musim wan kerseu biang yang ngawang to siap tinggi utrai but to snow trim ru ya wan pambet ditajuk kantin
tengah sim ya kot ba ngasim ya kan deka juk kot kini hijuk ki kentil ngayo ban persneu hapi mata ba yakini ngala persneu sisen han no sen ba ro nama ba ma piru pinya tiplang ba kuno utrai ukot yang ni bangin septing ya onte bangin septing ya utrai bang nimnut bangwan hajar jo kata ka di septing ya utrai kalong bangin suman ya ki hukum jo te kata kapuan ngala semi ukulom ya kot ba ngala tho ya kini ki kentil ka subjek ka man kerana kani kapuan kalong to septing ya utrai nama sobangan wan hangero ujuk umusim uat keren tengila ban siam naka kitab sam kala nong lai polai di kot pra kikertien ba ongkune to ka khandau boro kan setting ya utrai to ai ba kita ki ba syong hakapatei kin snow trim ya ani habang aprakhat ya kini kikertien nganang prakhat ban penyar ya kaktien jo ublei balei ublei uong yang i bangin setting ya utrai nama kandang aprakhat ba dei tang ma uten dei ma uba piano ya katai ka benang bat dei ma uba siang ya kan ka kandang ki baro ki dei ma uba apan long banut ban ya let ba utrai jongi ni dei bas no trim ya ni dia petang biang nak kitab Deuteronomy kalau nong ban reu di kot ki kitin ba ongkune ba men setting ya utrai ublei jome dakaba sumar ya ki anjong ya ki bangala hukum ya me mame ba ukun jome ba ukun jome barok kisni kirta jome ba on yo pan slam ya kisni jome hangne kaktin jong blai ka hikai nang ko ai nga ba on nga de ban setting yo blai ta anda ngala nang ban setting yo blai nga plate ya kan kaktin jong blai nga pule barok kan ka de ka anjong blai ni aban sumar hangne lo ba ni sumar ya ki anjong Only ki anjung ke India, lalu ki anjung ke Amerika, lalu ki anjung lo, uplay umpuak yang i bangan sumar, kita mesimun ki an, hantai umpuak yang i bangan sumar ya kena ke an ke jauh uplay. Teladangi ngala septing yo uplay kum ka kami, ngala sumar ya kena ke ketien yo uplay, ngahikai ro iki kon jonga. Kum taruh ya ki kokong, ki dorang ngetang siyero, ki tiap ya uplay, dapulay tin uplay, but lum ya kini hikon na dugang red hikai ya ki bakil sumar ya kitin ublay piru sumar ya kitin ublay namar hangde ya kitin ublay ko ong to sumar ya ki anjonga bat to hikai ya ki kun jome ong dei tang ya ki kun ko handai hato ya ki kun jong ukon kemat ya ki kun ksiu ter ngen hikai telagani nang ban sumar ya ki ublay ni hikai ru ya ki kun jongi ublay udang kakular ya ni uong bakin im slam unpan slam ya kisgi jongi ngakan mau ya unnehe maya haba ula sitong jor saban ya ublay ula yo ba ula yambat ula kot kepada ublay ula pak biang yu unong ya turupa ban ya turupa ong yame onpan im tam sakat san slam takali ka jimpan slam ka jo ublay ya kisgi jongi hangne hapathai Susu ni dapule nak ka testament batmai nilap bakakula kaktin ublay om dei tam batin Islam maka pakai ngin man baharo larangi sumare kaktin ublay larangi ko ngo ya ublay kajing sumare ki an ka jo ublay hang nga juhika ya ki kon ro ayem ngong kan mantoy ayu yangi larangi lajing asam la dudak ki hadu bandak tia mantoy ayu yangi larangi tang supulai ni kakot ba nas nakot hakot kan mantoy ayu yangi larangi dua sajin et kam dapur lada hangde lo obat nomlor ni dang lor ni haban nek bat ko ngo haba hangde lo to hikai ya ki kun ni de ban ikai kata kalau banin ko ngo ya kitin ublay ngong ni de ban ko ngo ya kitin ublay nyek bat ko ngo anda ni nyek bat ni lo ko ngo ha kata kapon ni sta syakri ya ublay ngin tuai ngin ya ngin ko ngo kata ba ublay kitin ublay ka hikai yani te susu ngin ya pai na kitin ublay na ka kitab yang Malaki kalau nong lai di kot reo kitin ba ang kune anda kunta kita kiba setting ya utrai kila ya kran parlok ba utrai ula sa skor ba ula yo snow ula tho ya ka kitab kajing kenal hakmat jong ya kita kiba la setting ya utrai ba kiba ya perkat ya ka kerteng jong
kanega dai kata ka jingkan sisa ka jong ublay yang nga bat ya pi balay ni don hangne mata balay ni alum hangne mata kum sipara kum paralok hangne lo namar ni alum hangne ban ya kran siapang jong utrai ni ya pule ya kitin ublay ni ya kran siapang ni duai roa ublay namar ban ni siapting ya ublay ulong bisa bah kritam ya kitin ublay ka on kita ki ba siapting utrai kiyo ban ya kran paralok ni wan hangne ban ya kran paralok namar ni siapting ya utrai te utrai mentanganet bayang hiru ulatho akan ka kitab kumbala tho aktir ublay unto akan ka kitab ka jingkan mau kane ka jing tho ka jong ublay om tang ba upat tho ki angel harai hakmat jong u jisu ba hakmat jong ki angel bakul ya kita tolok ki masyapting utrai ba ki bawat ya ka khmat jong u ka tin ublay ka tho yangi hamne haka sithi jong u oi hamne ha we petros lenong ar di khat niau tin ki ba ong ne to phin yang buram ya ki breu bara to it para banet to ting buram ya ublay to dan yo buram ya usim hangne ka theo ya ublay ulo usim ki sim utrai ki trai om don uwe pak na lor do u te haba ni ya setting ya ublay ni ya kan perlo ni dan yo buram ya ki perlo bat ni da it ya ki perlo te namar bani it ya pi hakane ka jaka ni da wan na laki jong ki ying ban wan pelut por ban wan wat ya pi hang ne nama ngi kwa bang niro ni sayo ban ya syamlang ba pi ha ta sini yo la se utrai un wan nok manta nama kan ka jing tho tin ublay hang dia kaya tu pun ba chapang kata ka jingwan jong utrai kalong ba kalong kendit kalau ban long kapor menit la ne kapor mesti la ne ka no kapor kalong kendit yo la se mentangi dang don hang ne la ba puturoi no angel ni ya her ban la jesem te ni ya sem lang kai hang te hasun banang ta ka daw ba na do mentangi de ban wat iki parlok ni nyoburam yaki ni et yaki bat ngin ya te syapang ublay ba ulong no suspa ba ulong patim jongi ublay ula ikata-kata yang ula pha ya la jong ukun ban syayap na bata jongi ngal prakha abang na pule na kitab sam la nang apulai syapang kata ka jing syayap jong jisu na bata jongi hadu kat no ba kisiim jong kila kho la paus tang kisiim ka dok ka met ka kho hadu kat no ba utlit ula terkong la dampet hadu kasiingat hadu kat no ba budang ba ya ka dikna na lor ba kisipai ki pak be sabat ki kseu om dei tang pak be ki kseu ki da apsum na ki kejak kutu khna ba unyo ya spit anda apoy halo ulum rusa ta da uprep pen bet ha udeng dei tang nama jonga ngada perkat ang ublay taka daw ba tin ublay ka utto setting ni utrai kat kani ka ba utrai na sya nama jongi ladang ya le percaya kala dei hok ni ban bret sya kata kapung ka ding dengin ya pule biang naka kitab naka gospel jong Lukas no khat ar di khot sang ki kenten ki ba ong kune hareng maham ya pi ya no pin setting to setting ya utau ba hadin bala penyap udon kabor ban bret sya dujok sisa ngai ngong happy to setting ken ya uta hamne wat hadu ba kaktin ublay kalau ya tu yang ni bangim dei ba setting ya ki ba ker saudong yang ni kumo ong ikong chaman meneba ngim dei ba setting ni ki ba keren bay yo le se ma pin ne pidon taksi yin yo kin don ki ba keren bay thare wat nam setting ngim dei ba setting ya ki jing khan ngim dei ban setting ki jing pang ngim dei ban setting ki jing sakran bay la ne ki jing baro nama utrai jongi ula sya shwa ya kini henry ngin dei ban kam setting ya uta uba don bo hadin da ula penyap ya kamet udon bor ban bret dat met ka musim syadu jok ding tela da mentangi la nang ban setting ya utrai ngin long kita ken kiba utrai usumariani kumbala tho kitab sam la nang khandai kuwei uang ba un buri yang ni hakitab yang jo ngakan ma ba ong utrai un buri yang ni un ka hakitab ni jo ngakan ma ya siar tam ka siar ka kudu kunne ya ki kun ki rum syapo da ka nomut ka nomuru uswa kal kinom yo no ma ka kudu hakitab yang jo ka kan no tam utrai jo mi ulong kisner ban keduk yang ni
na ka basneu barok inong shapting langiat numba ka them ka sameu ka jingya haba utrai unong yalam juni ule biang la kitab sam la lai kulai di khot khat phra kitin ki ba ong kumne ha khme ka khmat utrai ka don ha kita ki ba shapting ya o ha kita ken ki ba kermen ya ka jing islay ya o la rangi la nang ba shapting ya utrai namar ha kita probe pro ko ong ka jing stang jo ka jing sampang ka dai ka jing shapting ya utrai hang ni ha kitab sam ko ong ba ha khme ka khmat ka jo utrai ka don ba kita ken kiba shapting ya o bat kilong kita ken kiba khmi kermen ya ka jing isnai jo o hakan lu ka por ka bangi don kam ni buat yo utrai bat ni long kiba don jing kermen haba utrai ulong ublai jo ni kumbala tha haktin ublai yung sup kata ka jing kaba ublai ulong utrai jo pi sup kata ka breu la de uta ublai haba utrai ulong ublai joki ujisu ukulan yang ni uang bang ni hapan yang dan bagi jing hang ni apa thai ngim dai ban septin ya ki eki bakar sau dong ya ka jing em jongi namar ba kita barlo kilong tang sipor habai ya ublai ni haban kam septin ya u namar ublai jongi udon ka kula ka ba bom jukut ba ukulan ku ne uang haka kitab jikon paulo no Al-Quran di khot khat uang hak mi ngawan kloi bat kanong jonga ka don lembat nga ban ai nong ha uwei ba ro kat kumba long ka jingle jong u ujisu ulawan mensyua ka perthei bat kula sasisen pat uang hak mi ngan wan kloi bat kanong jonga ka don lembat nga kani ka jingwan ka jung utrai ka dang don saar sin kakung ka tin jong blei ha ka jing siam jonga ka dang don saar sin ka jingwan jong u ka wei ka long ka ba unwan pawang ta yasin beneng la dang iten sisa ya kane ki don sipon ki jing pen sisa ya kata ka jingwan paw jong utrai hang ta yasin beneng ha ka jing sawa ka tunai no angel rang ba unwan ba shaw no iki balaji jong u nget kamba haswa ba kita ki jingjin jarba ki bompat julong meno kir saja kan ka pakai ujuk ublai ubala pathau yin ni ya unowa ba ujuk ublai bala ong yo ulot to pet yam no sakilom ujuk ublai unwan ra no yang ni ne ba u hak mi ngan wan kloi ngir sane akan ka kula ka jong utrai joni ba usawan ba unom ino yang ni unom ino kuswet ini hang ne hare men chu akmi a utrai inget scam ba ublai un ai bor ya pi un ai bor kini kon ro kinang sam kinang he haka jing tip ya utrai haka jing shapting ya utrai bat sumaru ya ki tim jo o haka gospel yo ones la nong pra di kot sam po wei ki tim ki ong ba ong kumne sisya ong happy lada unu usumari ka tim jonga un om yo I ya ka jing ya plano ani ngaso skun ba perkat ikini ki tim hamne sa sistem ngan pule sisya ong happy lada unu un sumari ki tim jonga un om yo I ya ka jing ya plano lada ni pule si pule nakanika gospel yo ones ngin la ba jisu ong haka Mary ong ba lada phanget ba ubre ubaro ubanget hanga la ulayat punyo em haka por ba uban pat im yola sawas ubala step saus ni halung jing tep ba uang ba lada ubre ubaro ubanget hanga la ulayat la uyap un em bat lada udang em unom yap lano hang ni so tho ba tin ublai pe tu yang ni ba hang ni ong ba uta ubanget ha unom yo I ka jingya kata ka jingya ba bom jukut unom yo I ngin im bom jukut ba ko hanai ka don ro kata ka jingkular ba kitu ki bala yo thian wa ki lum jing tep haba utrai unwan ban kersew ya ki kin yo empat ba lada mangi ki ba don hang ni mata yo je ba ang yalu jong ublay un put naman tayo katuroy na mangimtip ya ka ba je jong ublay lo om nang batip yung takasni yung aseng idon hang niya mata katuroy jong utray kan sawa ba ngin ya her em ngin om yo I yo lum jitep
hangne ka pensisa ba lada utrai unwan lo manta ba ngidang yin her ba la yasiam ba utrai sin beneng tang si khlep mat un yo ban penkala doriani hangte hasiteng beneng ba un ban phong ye ka jinglong rangli ka ne ka met jongi da ka wei pat ka met ka balong kum ka jong ki angel ani ka no ka jisu komen hangni nga ba no perkhat sepang ublei udei u ei u ublei u bani hap man seteng hadu ka no ka jing krau ka jong o habang perkhatang yo angel ubawan when you mau jikta habala tep yo jisu uan ban weng ban penran yo mau jitep kisipai kilakelon namar watang angel ruki mati u kilong kun kalili ba ulong ba tension angel dan dei ba thau blei kan no tam ke blei jong ni ulong ba krau te hangni Yesu thu ba ka jing septing yo trai ka don arja chang ne ha perthei ningi yo iya ki wei ki ba yat ki ba yang kelang saudang wat na pedeng ki Kristen ro don arja boleh ni ha balong kumta ba ni ha pan yala pe gospel ha pedeng jong ajong piro ni pensisa ba ka mekhalaya ka don tang ki Kristen sudah tang khindia ki bom dei Kristen la bon ki Kristen la don sisa ki Kristen na mekhalaya ngangit ba ka tamat ki susong kai ki pulir bak ngani jakat ho slek ka nom don bak ngani ki pung do kharo ki nom don ba ko khwai habai haba dang don kam ban ya lap ba hangi ki Kristen ba on to setting yo try to so trim ya o namar ki jimisha de o kilong ba so trim hangi so tu don arjat ki ba setting yo try kito ki ba setting yo ublay mentah hakapor ba ublay umpat pa ya lo kun ban bisar lo ya kini ka perthai namar ublay la ai lo kun ban bisar ya kini ka perthai ki ba setting ki sumar ya kini ka ktien ka jo ublay ni ya lumpar lok ni ya kran sepang ublay ni ya duai ba ni ya duai sajen etro ni yam ni setting ban le ya kono ko bas ni setting yo ba ublay duan bisar ya ni kata ka dai ki ba setting na do mata kapor ba ublay wan o jisu wan hare ki don pat ki tu ki bom setting menta kaktien yo ublay la ni pule ki na do hang tu ha u Timothy terter ki bun ki jakka ba tho ba ki breu mata ki long ki ba h satang ya de ki ba kal h ki ba hang mai ki ba paniap ki nong bu ai ki ba bu ai hau ki ba klem ki ba to ki ba lamlar ki ba lorni ki ba bisni ko la tia la tho ki balorni ki ba bisni ki nam shono breu kim setting yo ublay ki le ka de ki ai u ki pa ho pa hai kim sunyao ya ka jing em hato ki ne ki breu ki ba le bom sunyao kim setting yo ublay ya to ki light na ta ka jing setting yo ublay ni ya pule ki bar kun sisa ki jat breu ki ba kuno ki ba setting yo ublay ha ka jing wan jo u namar ba la ya thu ba amos no ya thulu pa u ya thu ba ha kata ka sni ba khrau ba iting jo utrai kalau ka sni ba khrau ba iting ba no kan ya hamne ha kitab jikun paula nang riu di khat san ka ya thu yang ni ba kita ki sim jo ka khandau ba kita ki ba khrau ki ba tri ba kita ki ramba si hajar ba kita ki ba ruspa kita ki ba khran ba umrau ba ubalat lut baro kita ki baburi baro kita kim ya buri ya lade haki krem bat ha padang ki mau siang jo kilom ba bat kita ki mau siang to hap hani bat to buri yangi na ka khmat uta ubesyong halor kata ka khet bat na kata ka jingbitar uta ukhur langrot haba kata ka sni ka bakrau ka jingbitar jong u kalawan ken de u ei u balak ban yang ni so to anne ba ki barus pa ki ba kharabatri ki rustat ba ki rudonam dom buram perthei ki ba dom war wat ki barit barian ki don ki ba haying om dom e rai ani ka jing saram ani ka jing snow kat umanga te kini ki bro ki le bom sutnyau ya ublay manta ka por kan badang pertai ka tin jo ublay ki khon jo ublay ki pertai ki om to kala bamot to setting yo try ki le bom sutnyau
kim snap kim salia halai kata kasni ke bau trai sawan kasni ba krau ba iting lawan bahangne kini kiran ba siajar kiran ba cispa kina ki bakrau ki ba tri ki ba ruspa ki rusta ki ru donam don buram pertai hadu umrau ba balai lo kinya buri elade hakimo siang ba hakilum kin ong to hap hangi naman la setting ya utei ukon lang berat ublay ubalawan ban bisyare ka pertai ani kini ki breu ki balek pun sunya manta ya ka jingkot ka je utrai nganakan mau ya lade haka por bakat bangadang setiar uwan do musim bonwan ong yang ato setting ya utrai to trem ya ngaso komen ba utrai ukot ya na mentar ong ya tu ngapla hapi ki para bangai bana namlong ai rum ngalong tak karu kan thai ka baret na ki baret tam rengkat sipun ki jing tuna hajing em jonga rengkat hajing jonga datang ki jing suda ladap hiwan wan kai wan pe hajing jonga pisa ong kat kan ka jing harai ngasno ba kine ki jing kimlong yang abangen jor ba kata ka jing syak ka utrai tengen ya tu perko chu ne hato kini ki breu ki bar sabore yala de kata ka sri bakra ba itin de utrai gila ne emban boleh kata apa haba uji sun wan ban bisyare ka pertai kata kasih ke ba kerabat ba itin boleh tu lupa do amos kin ya buri no ya lajong haki mau siang bar hakilum kin om to hap hangi to tap no yangi gila ne emban buri lalaki ne gila ban buri pi ngiru ngin shu ya buri ba pi lawan atas ngimo nginom ya wat kan yo try na dumenta karengin ya pensisa na kitin do ubai hato kila ne emban buri tang kata kasni naka kitab jong amos nong khandai di Quran kharar kitin ba ongkune laki ti hadu kadu jok hanta ka kti jonga kan sim yaki barlaki kiu hadu ka breng hantangan penhiar yaki barlaki buri yalade hakri ukarmel ngan wat bat ngan sim no yaki nanta bat laki ri nakmat jonga hatrai ka duriau hantangan hukum yaki psente unpu yaki bat laki let lomrau hakmat kilong syun hantangan hukum ya kawat lam te kan penyap no yaki bat ngan pet ya laki khamat haki bat kaban sniu te ya kaban sniu te om ya kaban bah hangi suto bakini kiran ba sispa kiran ba si hajar ki ba krau ki batri ki ba kret ki ba ngam ngame ki ba syun ki ba bisni ki no syun opreu ki bom sunya yo blai na tu manta kamot ba hakata kasmi ke ba utrai unwan kim don jaka ban buri lagi buri ya la de hang nong no om don jaka namar ublai wong la piburi pile kiu sya benengan pen hier wong ka ti jama kan kot na duang ta niu I mata ki rustat sayang kilet kiu sya du ubnai kilet kiu sya du umas ban hangta kilak ma ban buri ya la de na khamat utrai dari lai utrai wong pen hier yaki don mata ki breu ki ba thau ying hapok duriau yo I ngapet nambaki jingya thuki khubor ka ying kungkane balaker tanda kayet atap tanda kayet sudah dapat satu hitai ki dokha dapat jatei rutei ki dokha ka ying ki restoran bahe ru hapok duriau harai kilak maun buri ala de hanta haba ublai waman hukum yo kipsen balai tu hanta laki ri chaklau laki let nangwang no jaka bajingai ro kawat lam ka jo ublai kat no jing itrem dan menhauni benai balak dak haka jingjur jung slap tang siklek kawat lam ublai santli ki masih jang pasto ki lathia te hangno ni ban buri ya ka khamak ka jo utrai ta ka dang atrai ka man sim janga ka ong to setting ya utrai kuntai de ban ya thu lam ya ki weiro mono ong ba ngatharai tan nong syo no de betam kitu ki bari tren ni nomor giba hadir ndala le tanya yo bru satanya senam sawan ayat klen no tu de no syo no nya de no syo no andai andang pule na kitir ublai haba ong la action tang ye iwe na ibare la long no syo no bru ong atrai na de no syo no bru map ya na yo de se ngiro ni haban yit ya la de ngade no ni namar haka kitab haka
haka siti jong upol sia syakala dia ko ang bala dai ngitang silorni lale bisniro kum kine hinom yo iya ka hima ublay tambani iya ta hima ublay ro nginom yo i kibale ka kine ki eki e ni ki bringi datang ki jinduna no so to iya la de ba hapa den ki jingale jong nga lap sibon ki jinduna hare ngin duai ublay nin duai ublay ba un perset bor ya nga ya pi bat kam tam e ya pi don tang si jing hang ne ngala don jingkermen bakal lama hang te kan long no ka dur jo ka dipna but next camp ba utrai anda unwan haka gospel Matias leno apasan di kot sopowei kaya to yangi ba uang kune onda kun taun ong ya kita ru ki ba syaka diang to kilet no nanga pi ki balatim syaka ding bom jukut kabab labu lupa yang tau setan bat iki angel hang dia ka gospel Matias leno apasan di kot sopowei ter ikan kien hang ne ngi sutu ba ngathok ang khindiat hang ne tang bat kan mau rei larangi pule baro hang ne ngi sutu ba kata ka jingwan ka jung jisu unwan ban pia arlian syaka mon bat syaka diam ya kita ki bat syaka mon lapan serim kum kilang berat bat kita ki bat syaka diam lapan serim kum kiblang teh kata ka smi ka jingwan jo o unbo syaka diam bat syaka mon teh ya kita ki bat syaka mon uji sun auto ale pi ki bala ka ku pa jonga to yoru ya kan ka hima bala kre na du mendang long ka perthei abang pule nak tin de ublei na kitab di perpau ka batai kindiat malumalai apa pernai ku umalai maulai bat ka masur kun kaye bat ka kanro ka balong da mau jasper bat ka surok da kaksiar banala ondai tang kaksiar re kaksiar banala ya kata ke ujisu on ya kita ki basya kamon to ale pi ki bala ka ku pa jonga male no ya pi ya kene ka jaka ka basina kat kene ka jingte hang ta kan long ka jingkemen ba bom la ong bat ka jingkemen ka ban jumat ajing em jongi na du da kha imbe ya adu ban salet no perthei ni mat ki jingkemen ni mat ki jing selsi harai kat kata ka jingkemen ka ban ni osno ka ba utrai no to ale ki bala ka ku pa jonga to yo ru ya kene ka hima bala kre kata ka de ka jingkemen bom don thele bom bala ban latai namta ukuran dia ujisu ya kita ki masyaka dia no on yaki to khilek no nanga phiki balatem syaka dingom jukut hakabal labulupa ya usaitan bat yaki angel jamu hangi larangi idon hakta kalian kadian kajing khanyo bat kajing shapting apa kasih on don tli balaban batai bat kajing thang bat kajing lanot on la ban on bat habang ini osno utrai un to khilek no nanga pi ki balatem syaka ding bom teka de yani mata bangin ya thulam ya ki weiro nin duai lam na bata jo ki wei ba ngin ya poilang syaka le ka banta ba syaka mon hakaba ujisun on ale pi ki bala ko ku pa jonga hakanu kom ulio ban ka ku yani ni snow ba ni te ba bangin apule nak tin jo ublai ba jangan tiba kok mo ya kaktin ka jong ublay ka ayu ka hikaya ni hapan pule but ni hapan kok mo ru ya ka ai ba ka hikaya ni knang ban sumar ya ki an ki jong ublay te ka bahaya ni bangin setting yo utrai mentah ka por ka ba umpat wan ngin ya thu lam ya ki weiro ngin duai lam ta ki we ngin hikaya ki kun but ondai tang ya ki kun la dang la yo kun kseo ngin hikai ro ya ki kun kseo pateng la pateng la kan mau yo unowa haba ublei u khot yo nowa u ko nowa to thau no ya ka yingling ngabangan sapan silai no ya kan ka pathei sau po met sau po sni tang unowa marwei u yo silo ya ka sur ya ublei ulawa hikai ke ya ki kun ublei on to ya thau no yingling ya ka yingling ula ong ya ki tengah jo ki kun te ula hikaya ki baro ki le ka ungu ki le sna lang ki atak prek lang ki sna ta ka yingling te na wan ka jing slei ki to ki bom ki bale bom sut nyau ki kiran ben yo no wa ki o ka temen bit mo ye le se ma pi lu pi don ma we yang ne pi tau ka ni ka yingling yo le se don ba kran ben ya pi rei to pet ka bai no makrao ka bom jisu on to ale pi bala ka ku pa jo na
Bisa haswa ba utrai usapha lo taka jingjing jar ba ang ne pathei pinsa yo ban ya siam ba utrai ban yo like na kita ki jingjing jar ki bompat julong mano kumba ublai ula pula yo no wana ka jingslai ngangai pun pula yang iro ha kata kasni kaba ublai ul sa ai no taka por yo to no sinsar ubasni ujong kan ka pathei te un wan shao no yani kumjur ublai ubala Sumaria ka yinjo ulot udon stang marway ulot tang si yin kumapi te blay haswa ban tanglo ya ka sodom bat komera ulwan ong ya ulot to pet yak no shakilom blay uplat em yu ki brewla jom utip ni don hallo na ba baro ki jaka ki dei ki jom o nimla ban puri na o uyo iya ni ha ki dan marway habari bajar ni ailot ya ka donot bat ki jingo tangi ni IT ya la ki kun sha utrai ublay un yo iyangi bat un pelat yani nak basleu baro bat un airo ya kata kular jong kata jing embong jukut lemar ulah kular ong hakmi ngalalai no bat pen krek ka jaka ya pi bat andang ngalalai no bat pen krek ka jaka ya pi yo sawan pat bat simti ya pi bat haka bangalong manga piru pila banlong hamno ba utrai ulong ngiru ngini banlong ho siang iya makan ka pathai ni dak tak ki jing jenjar hari kumba ka jing roi jongi ko ong kita ki jing jenjar ki long ayu ban ya nujor bat kata ka burong ka utrai ba un saya bat pau hani tinga kwa ban sia bu jing tuai lang na bata ka ka balang hang ne om dei tang ka balang na das lu khia ya ka chinau ba ublai musim ba ko ublai un yo ban kita khamtam ye ki ba patep ye ublai ki ba don ha ka chinau iba musim yo ublai un yo ban phaya kiro ba makiru kin yo ban ya kemelang haka hina ba de ublai ni dia bu jing duai lem na berta jo kini ki nong shong shong yo lesa don na ki ba hayin jo piru ki bompat wa yo ublai ki bompat shifting yo ublai yo kin sa shifting haka ta ka jingwan jo u ku kini ki rang ba si haja rang ba si spa ba chuburi haka ta por om don por shu de tong ni ya bu lang jing duai jo na berta ka ni ka sino ba na berta jo ni iwai try ngadon hange bat ayo ya me ko try mamat ngamda dei mame balawan ba yang i hakne ka jaga ngimta pandon hakne try kle mame try na namlo em nolong kan kari kun thai ka bat ka batuna ka bomdon bor na lade hari try na duai khamat jome bakini ki kentin tu bana fule nam ban penshai hari try to ai musim jome try unyo bat penshai hi dalade yo wei ka wei ga don bana try bakula ngim nang ban shifting ya me baro kismi jim im jomi kat se bangi pai kat se bangi ya atrai na mara atrai melong tamba me ublai bakrau ubala siam ne kat ka bleng bala siam ka ka pathai bala thau ki ke par atrai na duai jur na ka bata ka ka sinong katai ka lama ka baton ham tei ko trai ai ba kam dei ka jome ai kan kalano atrai se ka di na ka jome baki breu ke ma ka ci sufa jome atrai da ka ba mela sufa da ka ci sia yap jome alo di kana ai bo mesti na ko jome atrai un yo ban pun kan do ya ki wei pa iwei bakin pun pa ya ki khamat ba kan jaman sim joki aki jing de ko ki ba kan jaman sim aki jing kelot ba kan jaman sim atrai men yo ban pun khia ya ki ba atrai kam ngadwai na batajo kani ka longying ka bador marwe hangi atrai kuputo sai hon wasa tadam rai trai long bajo kikin tebe jing shai kani ka jaka pro ka wei atrai habaki breu jo making yo i ya ka jing shai jo me trai ngadwai na batajo ni iwei pa iwei ai ba musim jo me trai unang yai pun shet bor yangi kumno bangin nang bersumare ki anjo me bat atrai bangin shifting ya me baro kisni je im jo mi ni yo man hikaya ki kon ba ki kon joni atrai trai na namlo atrai ngalong tang ka badap sibun ki jinduna trai ai kas amma ko do jom e ko pa kan yu kan sai lo ngi lo ba bi ban pertaya kertek jom e trai ban khot kerpap ya me ha ki pu baro ha ka kertek mu jisu amen kita kini ki kenten sibun to blai ila ba